khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingpyntrei ïa ka kam ban pynheh surok ha ka thaiñ Madan Laban ka la ïaid shah shah shakhmat, bad kane ka la pynhun ïa u MLA ka thaiñ u Bah Sanbor Shullai uba dei ruh u Myntri ka sorkar jylla. Ïa kane u Bah Sanbor u la pynpaw ha ka sngi Saitjaiñ haba leit ban jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka kam pynheh surok kaba sdang naduh khyrdop ka Raid Laban College haduh Pommuid, ha kaba la synran lang da ki engineer ka PWD Central Division na ka tnat ïalehkai bad Water Resource. Ka jingïaid shakhmat ka kam ka dei ruh ka jingai sngewbha jong ka college bad ka shnong ïa ki jaka ban pynheh ïa ka surok, kaba la ju wanrah jingeh shikatdei eh ha ki por ba la leit na ka jingkhim bad khapngiah. U Bah Sanbor u la pynpaw ka jingkmen ba ka jingtrei na ka liang ka tnat PWD bad tnat ïalehkai ka la ïaid shakhmat, ha kaba la mang haduh 11 klur 23 lak tyngka. Ha kane ka sngi u la jurip ruh ïa ka bynta jong ka kynroh jong ka madan football kaba la twa ha kine ki khyndiat bnai na ka jingther jong u Lapbah. Em ka ba phi ba la wai. Na tu lum Shillong. Por ba slap. Kum bor hangne. Ka dung, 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 dung. Tan ka. Pras tu, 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 tu. Ka um ka Lumrung sha Madan. Ïa, full stop ka Lumrung. Ïa, ne ka RCC no, RCC ka. Scheme pat dei. Namar ba ka jingmut kane ruh mut ban reconstruct ïa kane ka wall. Ban construct ïa kane ka surok ban leit shatai shapat. Ïa ka solution kane sa. Em, ka shisha la shna estimate. Mynta klur, klur, klur tau. Te dien pa pia ile tu, ngi la weng mo. Shna ka bani ka check dam di barit tu. Bat usul, konten. Ka wall, ka wall, ka wall. Ka wall. Ka wall mandatory ka wall. Ïa kaba ngi la khot lang ïa ka PWD department, ka sports department, bad ka water resources department. Te na ka liang jong ka sports department bad ka PWD ki la don kine ka ongoing construction work kaba la sanction kumba 11 klur 23 lak. Ka mut ïa kata ka surok napoh main gate jong ka Raid Laban College. Ngi la pynheh noh namar kata kaba khim haduh katta katta. Ha kine ki snem kaba la dep. Kaba ïa pass kali artylli ruh ka jynjar ba. Khamtam por ba long skul ka ktah bun ki khynnah skul ruh ki. Bad ki nongleit nongwan ki mynstep. Te ngi la shim ïa ka kum ka top priority bad ngi la ïoh ïa ka sanction. Da ka jingïarap lang u Chief Minister bad u Bah Prestone Tynsong kum u Deputy Chief Minister in charge PWD. Te phi la ïohi mynta ka la ïaid, ka shifting ïa ki pole ka la ïaid. Te ngi sngewbha ban ai khublei ïa ka Raid Laban Dorbar ruh, bad ka Raid Laban College ruh ki la ai. Ïa ka jaka jong ki kumba 10-15 foot free of cost. Te ka la ïaid, mynta ka ban pynheh haduh hangne hapoh Pynmuid ba ngi ong, hajan ne Police School. Ban pynheh. Te side by side, ka kynroh ruh kaba twa, ha kine ki bnai kiba la dep, ba jur ba u klam. Te kane ka madan football nangne kan, na shadien jong ka madan football ka la don ka kynroh kaba la twa. Te ka tur na ka liang ka PWD, namar ka dei ta na adjacent from the PWD road. Te na ka liang PWD ruh ka la sanction hangto kumba 4 klur duna. Te ka jingtrei ka la ïaid, ka la ïaid hangto. Bad sa kumba 6 klur ïa bad ïa ka artificial turf, bad ki drainage system, ki gallery, ki retaining wall. Te bad na ka liang ka water resource ruh ka la shna ka estimate. Ka ban poi lehse mynta ki la ïa, mynshuwa ka dei 2 klur. Ki la sdang ban revise mynta kan poi kumba 2 klur duna ïa ban shna kane ka check dam. Ma kane ka um ka dei ka God Spring water. Kaba ngi ong ïa me mo ka spring. Kaba kane ka um ka mih 24 into 7. Por tlang kumne ruh ka dei ka um ka heh ruh ka dei kane. Te ngi la ïa wan ïa, ngi la ïa kyrpad ïa ka Water Resource Department. Te ki ruh ki la ïa shna ïa ka estimate kumba 2 klur re. Ba ïa ka check dam. ba ngin lum ïa kane ka um kaba U Blei u la ai ïa ngi, kane ka um kaba khuid tam. Bad kane ka um da ngi la dep lum ïa ka hangne ka check dam. Nangne na side jong kane ka madan football kan ïaid kumtu da ki pipe haduh hangtei hapoh pdeng shnong. Hapdeng shnong kan sa don sa kawei ka tank kaba heh bha. Kan lum ïa ka um hangtu, nangtu pat kan sa shimti bad ka shnong bad ka Shillong Municipal Board ba kin sa distribute pat, kan long ka additional water supply kaba kin ym duh um shuh. Bad kane ka um ngi lah ban bsa ïa baroh ka shnong Kynjah Street, Oxford, Rilbong, Laban, baroh kawei ngi lah ban bsa ïa ka kum ka additional water supply. Te mynta, nga hap ban shim khia hi namar balei, namar ba ngi shim kabu ïa kane ka mariang. Mynta ka dang dei ka por trei. Te kane kine ki jingtrei leh hangne kaba dei kaba long bad khyndew, bad maw, bad um. Te ba tang katto katne por lada ngim lah ban trei in time. Te ka daw nga long concern kum u MLA ha jingïatrei lang bad ka dorbar shnong bad kine ki department jong ka PWD department, ka Water Resource Department, ka Sports Department, ka PHE Department, ka Municipal Department, ngi trei lang jointly ban pynstet ïa kane ka kam ba ngin ïa shim kabu katba U Blei u dang ai kane ka mariang kaba rkhiang. Kaba shit kaba shai ngi dang ïoh ban pyndep. Namar ba ynda la jur pat u slap lashai pat ym long ban trei.